Hadien kenai senem keji kun bandawa halot sautili kimat ki baide ba keji muntoi ki bagi accredited social health activist ASHA ki dei banyo nak sarkar jala ka seng jengki ASHA ka batip kum komeglia ASHA Workers Union mau hadien keji opdiang ya ka jingkular no Myntri ka tran ka koi ka khia uba el hek ka apply tre julio kila rai ban Weng no ka jingïakhih ka jengki ka ba kila penlong kum mensu pentip ka jingïakhih ka ba kila penlong dangsen ka dei ka jing sange trikam ka ba kila sedang nadu ka khandai tre julio Habai kena baik lam thai kubor hadin keji kendo kapala khod do Myntri ketran kakoi kakhia ban yakren bat ban penbai halo kimat jingdawa ki jongki ka soni kharjana ka advisor mau kalau ong ba ka sarkar kala rai ban sio ya ka fix honorarium kabalong 8,000 tengka sibna ki notri ASHA kalau ong ru ba ka sarkar kala kular baladaki ASHA ki train om tre ru hendrai kinyo bai 8,000 tengka man lau bnai nadu bnai yong 8,000 arpoi kat ba hakabai dei bat ka covid-19 na ka bau juyo 6,000 tengka menta onyo no 8,000 kata 6,000 na ka sarkar jela bat 6,000 pat na ka sarkar India mentang sengi hadien mengilawan hapok kamera jong i bahek mira penbenan duk menyen kejanmiet bengi wan ban yakran halor ke jing straight jong ki ASHA barok khoj barok koi ke state hi tengi kwa ban penpau hang ne ba kat kum ke jingkular ba kum ke meeting ke bengi la yakran bai bahek hapok ba ki dan katuk ne ki wan hapok ke state ki doctors nang tapade ki state nodal officer nang tapade i kong ani di dan lang rengkat ru bat kini ki senjuk rang ba senang ma ti nang tapade kata ka jingkran kalong bai ba i bahek ila kum health minister ila insurance sengi bagin siu ya ka fix nadu 2021 hi nadu bana April in I no ka fix anariam kata kalong 8,000 kata ka fix anariam kum bangipa nadu mensua bahkan long bai ba lada ki ASHA ki trei ni ki kim trei ru le si ki ASHA ki pang ru kinyo be kata 8,000 ki thia pang sibnai arbana ru kinyo be kata 8,000 bar kata ka dei ka fix anariam ka wan na ka state kan ai bet la de thia pang ru la ki ASHA ki thia pang ne ki yo khulung ni kadang kan ko benta ba kimla ban trei ru komot maka kata ka fix kinyo be 8,000 sibnai nang ta haka bai de covid pan na ka state ka 80,000 kila menjer menta ka singi la iba hek la kular ban 80,000 na ka state bat 6,000 na ka central kumbangi juyo terus kata de points baar kabalai ka incentives ka monthly incentives ka baki ASHA ki juyo kumba ka central labu ti tentas ti kinyo bai kumba ki juyo kila ban yo 6,000 8,000 6,000 khasan spa khat arspa khat fraspa kalong ta dabun ki ASHA ki juyo bai kata ki amount ki baki lek kum ka jing tre ka jongki kata ka dei ba iba hek menta ka singi ila promise ba ila ong but sakawai pat ka points ka ba saw na ka benta ka pending dues ka ba ngila demand sandu khamensha nadu ka MMBS nadu 2012 hadu 2018 ti ila kular ba ila ong bagin ai no tang hapo ubna Julai ngin pelat no kata ka pisa ka sa arho 8,000 crore kata i ongin pelat na ubnai March ubnai Julai hani ubnai banwan ila ong ngin pelat no ti nang ta susu sakawai pan hakabaya dei bat kini ki namar ba kumbai kila di ki ong menaba kin penkut no hadu 8,000 jinghisha ka jingkran kala ong bai bikin penkut ya katu ka skim jong ka MMBS perkadu arja khat pra tang bahadin mengiyata nya kren tingi sutho bai isa hila ong bakan nang work out nginang hab ya examen syai kane kin hab ya tres syai kane ban pendap pada yu 8,000 khat khandai 8,000 khat pra khat khandai arphau kabamut namar baka jing ong jing bahak mane ki ong ba hadu ubnai ma cha arja khat pra ka skim kin penkut no hendrai ngingi ong bai nak liang jongi baki ASHA ngi kidang bu ikar coach baki di banyo ya ka MMBS hadu 8,000 arphau til diet baki dang bu ika records ti hadin bengila dap ya kran ngumta ti isa ila ong bangin ya dang ya ngin review yang kata ila ban ya abyang hadu 8,000 arphau kata ka bu 4 la ban ai ka assurance na ka bentau arja khat pra khandai arphau ti kata ka dei ka assurance ka bengi yo naka state government menta ka singihi ti ngatharai hakabaya dei bat ki incentives kinya bi incentive ka mejuyo man kapor kumagi julong man kapor bat kata ka dei ka fix honorarium bakil adap ai ka naka government hi menta bat ka dei ka jing sedang ho ngila ya persang banyak kran tabaki ong ka dei ka jing sedang ngin sedang syamenta ka 8,000 tiol kan ni ya kataru ila ong ba nginem dei bukan sokut na tang 8,000 tingin dang ya examen kinang ya tri susu kinang ya pet susu kinang hadon ka review meeting bikila bat hadin buat kan la belong si snam arsnam le semo tiginang la ban penhe susu ya kan ni katkum ka jingya ka perthai hadin bangila yo ban yakran kum tu men badi health minister mo ba al hek
kumba ila akran ila batai hiru bana kaliang jong i health minister ila kular ban siwi ka fix honorarium ka badai ar hajar tengka hak biade bat ki ASHA hoat na kaliang ka jongi dangi perkhat halor ki jing keu jong kini ki dor ki marbam ki mardi long ngis ngau thu bakane kampat biang hina ka banta ka jongi tengi la persang hiru bangin ya kran ye i ngi ongi klembu ya kanu ka fix amount mo na kaliang ka jongi rei pin so ba ban pen keu i dor khendiat i ban ya hap dor kat kum ka juk ka bamanta te na kaliang jong i pat ila request i ong bakane kadang dei tang ka jing sedang kam dei hiru ka jingkut te ongin sanang le ya kane na ka por bangin nang ya le hiru ban pen keu ya kane ka fix honorarium tena kaliang jong hiru kum kinong yalam jong kami galia ASHA Workers Union hi kumbangila yo ban yakran menebat i nginom syong thaj bangin siapa je kane kumbangila akran after 3 months and 4 months ngila ban sedang ban follow up no ya kane bakin nang kham pen kiu shu te khandia ru na kaliang ke jonga ha kane kapor nga simru ya kalat ke kabu bangan ai khublai kerpang ya ke senjuk jong kinong sen shar shinong ke bri nyau trap ki badai kum ki kpa ki jongi ki bapet bakmi yangi hopo ka shinong ka thau ki baju i hiru ki kam ki bangi ngi trai ya ke jingkloi ke jong ki banya senran bat ngi mentang ngi bat kum ju ru ki jingkloi ki jong ki banya kersyane ngi habaki i ki kam ki bangi trai ngai khublai ru syabaro khoj ki sang bahalang lani ki NGO lani ki kinu ki senjuk rang ba shinong ki ba yadon banta ha ka biya kersyan bat ngi namar kum bang ayu i baki penmi ha ki press and media mo lang baki news bangi pej ki ai ki jing kersyan na ka banta jongi te na ka banta ke jong na ka banta ka Meghalaya ASHA Workers Union hi ngi pha i ki jing khublai sha baro khoj ki tu ki badon ka mensim ban ya kersyan bat ngi namar bangi sngau thu bangi namla bangi ne kendu ya ki lane bangi ne khublai kiti resim ya kane ke jing khublai ka bakal lumlang ke jongi ya phi baro te na ka liang ka jonga kum ka president jong ka Meghalaya ASHA Workers Union hi ha kane ka singi penbena bangi la Weng no ya kane ka indefinite right kumbangi la bo namar halor ka jing ya keren ka jongi bangi la ya rai bangin penkod ya kane ka strike leng bada ka bangin pediang shwa ya ine fix honorarium ibadai ar hajar tengka si benai khendiat halor kan ni ka jingweng jongi ya ka strike kumban ai jing tip sha barok khot ki ASHA ki badon hapok ka satri jong ka Meghalaya ASHA Workers Union hi banadu ka lasai ka singi ki la ban sedang ban traino ya ka kam ka jongki Nakaliang bahek ulo ong bayamanta ke sarkar kan siu bay ye ka bainong seki personal account jengki ASHA. Today we had a very successful, meaningful and agreeable meeting with the ASHAs. From the ASHA, three representatives they came. We have with our principal secretary, the MD NHM, and also with the Senjuk Inong Sensation. So all the discussion we had, it is very, very agreeable and successful. The thing is like this. Also, we have told them after our discussion, you should call off your indefinite strike. So that also they have agreed. Then now from the government, we have come forward. Now they are getting only the incentive from the NHM. Now the state government are going to give them incentive of 2,000 rupees. That is not based on performance. Whether they work or they don't work also, that 2,000 rupees will be given to them every month. And also they are saying they've been delaying to disburse the amount to them. They said that is from the July onward. We will have our software which will start from the Umling, that is the pilot project. Their salary, honorarium, whatever incentive they're supposed to get, it will go directly to their personal account of the ASHAs. And also we said that during this pandemic, during the pandemic, the NHM is giving incentive of 1,000 rupees. We said that also, we the state government also will pay you 1,000. Apart of 2,000, another 1,000 also will pay you for incentive for the COVID during this pandemic. Then also the pending dues, which is pending for the ASHA benefit scheme and the Meghalaya maternity benefit scheme, which is pending till 2018. That we said by July will clear all the amount, whatever amount. Then again they have demanding, he said, what about the 2019 and 2020? We said that one will not be able to give you any assurance at present, but the door has not closed. That also will be worked out. But the government decided whatever dues pending from 2011 to 2018 will be clear in the months of July. That up to the pending dues of March 2018, it is 22 crores.
that immediately by July we will clear that 22 crores. Nakaliang songbil ubala budin yakni kecingki kimau badru bantipnya ya kita kimat jingdawa lengba kejingyo banekran baka presiden mau kakong mira jun mersing ubu jingkli hato ke sarkar kerpenhun tang deki jingkular ni banle nakakam kenang baki ASHA kibodan hadu ndri wajar tamgun kinnum punlongshu ikjeki nak benta bandawa yakahok kajoki ar hajar khat pra habangi dang syong yaki indefinite hangga strike nakaliang jong chief minister Konrad Sangmahi ula promise yaki ASHA uang haswa jong udi samba ngan clear lo dikidius ki jong pi kumbasan 4%. But haswa jong umat jong usnem ar hajar kat khandai ngan clear lo dikidius ki jong pi. Nrai ke ke bas ngusi kalong kat hadu menta mdon ki ASHA ke bayo lut baro 4% na kata ke pisa ke maki ki dai ban yo.